phi baro om don jimpen im hau no wepat na ba om don ka wepat ka kerteng hapo ka beneng bala ai haki breu da ka baon pen im yangi ka kam jung apostol kan nang besar ka bakat ar ka bible jungi ka hikai ba ka jimpen im ka dai tang hau Jesus Christ om haki wepat ki blai kata kalong ba dai shisha haba nginget nang pen shisha ba jisu de blai balu nang pen im jungi Pagito gi bangay ha ukin posh beneng parben yo jing imam jukut tang lang ba jung uhi ti haba kumta hato ki muslim ki hindu ki niam tanrai ki sikh ki buddhist pakumta terter bam ngai hau jisu kin poi ni em shabeneng kene ka jing kili kalong kapakalan ba banjuba na marba ladang is penkut daga ba ong ba tang ki kristan ki bangay hau jisu kin posh beneng ni yo jing imam jukut balai padu blay aila di kuai par ki niam bandon Ningin ko blay la tao ngi baro hakadur jung u Genesis iwe apinyo. Te kumno unsukan ta no ekito ki bam ngej hau Jesu. Shosho don bo nangi Kristan ki ba kampop si bon bani kito ki bam polong Kristan. Nei ko sulong Kristan kanam basoitan ka kam. Hato kin poi la ka poi mo si beneng tang namar ba kilong Kristan. Arta do baro ki jai nem ki kai ki ba bhasuda. Andre kide kito ki ba smutu baklaya ka ji kai jongka ki ba pensodur ya ka. Kerteng jong Jisu ngini yo e jing pen im ba jing im bam jukut. Kemud ayu Jisu. Jisu kemud ublay ude nong pen im. Balay bo pen im. Namar bo ublay u e kata-kata ke perthai bola ai tino ya lau khol mamarwe. Baro bang ngai ha u. Unum yap ndai un yo e jing im bam jukut. Yohanes lai kan reu. Balay pat bo Jisu kloi ban pen yo e jing pen im dak ba yap lo ding pena. Om dak koi pat kerukom. Kejubab kadai kajing e bekrau tam bau breu ula bandon nak benta kilok jong u kalong ban IT la kajing im nak benta jong ki Yohanes khasan khalai namar kajing e ubleu pa ula pa e khon ba e jong u ru khon ba e jong u la syayap namar kajing e ngingai ru ba ka Bible kadai ka sithi jing e jong blei yangi wei pai wei ti ka bekrau tam kalong kajing e Stephen kong jong Paulus ki Korin kalong bakat lai dekat bakat lai Kuman su penlengkot no ublehi udai kajing e Yohanes sau pra Jisu hi udai kajing e Rau Jisu udai kajing e ula airu artili ke hukum jing e ke bakrau ba kumno ngin yo jing imbam jukut Gospel jong John Lucas kalna ke baspo dekat ke ba arpusan hadu lai pendreu ong kumne Wei ustad a nyala wan chau Jisu ba kali yo Jisu kumne ayu ngadi ban le bendu yo e kajing imbam jukut Jisu laong pin e jau try da ka mensem jong pi baro da ka bor jong pi baro da ka jingmut ji berkat jong pi baro pin e yalo para marjan kuma pi e yala dehi ha gospel jong Lucas kalau nang bakat pra ka bakat pra hadu arpo Markus nang ka basipo ka ba khanyo hadu arpo ar urang baju la keli yau Jisu kumjo Jisu laong wat klim wat peniap wat tu wat sakilam ler tu burom yalo pa yala kame kata kamud ban e yalo para marjan padu ayu para marjan jonga la kelib yang ustad an bantib wayu para marjan jongi kini ban pule na gospel jong Lukas kunong gabasipo kerba arposan hado lai penyo tang nong Samaria babha kini artli ki hukum jing e kidai kita ki kriteria ba blay un bisyaringi way pai way bahatu nilai sabeneng ni sedujok kini hukum jing e la ai om tang na banta jungi ki Kristan ne ki ju handai la tho ha jing tip lem jong way pa way breu ka Gaudium et Spes ka way na jing tho jong ka Vatican Council ka ba ka number ka ba khan reu ka ong na ba breu udon ha ka dono jong u ya ka ain ka ba bleu la tho ka long rendeng jong u ka long ban bat ya ka ni ka hukum padaka usah bisyar ka jing tip lem ya kata ka hukum la pentip hakaba la pen urlong dakaba e jau blay badio para breu yakin ki ar hukum omla pen klat iwe nei we pat kilong ar we ada unu ong nga e jau blay badu si jau para breu ulong ubalam ler naba uta ubam e ilaw para uba uyo i
Kumno wala pun ya ublay ubam yu i. Ngidey ban yu i ya kedur jong blay haki para breu jong i. Jru day tang ya kito ke ya ngi hendre wat ila kinong shon ru. Tadapi tang ya ki breu ke ya pi. Balay pinday ban yo jingker ku. Wa kinong pop ki ya kito ke ya ki. Lukas Drew arpanyo hado lai pun Drew. Kajing hang ne kam day kajing Eros. Bakan jamet. Ne kajing Philia. Kajing Paralog. Ne kajing Philautia. Kajing Yalade. Ne kajing Storke. Kajing kikme kikpa kikon. Kikko kikme kikpa. Ne kajing Mania. Kajing belong possessive. Andre kadai kajing Agape. Kajing kibau Jisu yang ban ngiru ni de ban iway iway pan. Kata kentub bangim day ban bisyari kiway. Ban tok ni syukor. Ban tim ban telah. Ban bitar. Ban tan ikiway ni kitin jongi kumta terter. Kanuksa best tam kebar pensisya syusyu ekane pensyam na gospel jong Matius kalnang ba persan dekor ke life way hado sapun rew bakran sipang gasgi jing bisyar bakado. Hang ni la tho ba kito ki belek bha ikiway ki lek bha ru yaw Jisu. Sisya ngawang api kata sen mapi lek ha iway na kine ki para barit jonga. Pila lek yanga. Ya kito ki bam syam la lek bha ikiway pat la rai penrem dari jisitom bam jukut. TPI bau no breu belek ikam babha iki beduk besyam jenjar kiba ilau nong shun kiba ma iway pat kiba lek ikino ikam babha khem kano kajing kwan mentoy kidai ki Hindu ni ki Muslim ni ki niam tenrai haba ki ngap ya jitip lem jongki kibala ai do blay bisisha balek ikam babha indirectly ki praba kidai ki nong bot jong blay jong kajing bedai Jisu Kristus hi. Wala da kim day ki Kristan ru blay unsa bisyar hok ki. Kajinya peh pedeng jongi ki Kristan barikum kini ki breu ki bampat long ki Kristan kelong ba mangi ki Kristan inget hau Jisu ubaim ubayap ban uban sawan pat. Andai maki pat wala da kim shim ya kerteng jong Jisu ru ki kam babha jong ki pra ki nget ha kajing kedai ublay ban Jisu udai kajing ban udai ublay. Yaw tau beteng burom yaw blay berbelek ya kebedai ublay upediang sobha. Kam pe lau day na kano kajat kan jaru. Kam jing apostle kanang maspo dekat kepalai kosan. Kelumen jensium number kan reu kawai nak jing tho jing Vatican Council kebaar kong kumni. Kajingkeli ke bami nak kene kelong ba balai pat belong Kristan belong Kristan iki breu lada kita belong Kristan ru kila ban yo ya kajing bam jukut nengkong neng syap ngide ban sutu ba balai milong Kristan belong Kristan kemot ban bo dia Jisu ban syue le chong shit ban syue bo teneng tang ban yo lom jingtep ada kajing le kam isne jungi kam yarengkat
kum uto nong Samaria babha ngindang habban kli hajar sen yalade yak jingmut jong jinglong Kristan jongi kabar ngilong Kristan man priang gospel babha keleng kenang ba Hebreu kintib bau blay uday ke jing kabahat do kalong ba tanglang bau jisuhi ngin yo ke jing imbam jukut om da kum waipat om don kano ke waipat ke jai nem ke ba kren kam jeleu chpang ke jing ublay yang yi ki breu pat mangipat ya para breu lai no kanem Kristan kitu bom de ki Kristan kin so tho ke jing tangkum ka Eros Philia Philautia Storge bat mania om kum ka jing agape namar kim so tho ba ki blay jong ki ne em yaki bat kan kham yaki ngi pat ki Kristan ngi so tho ka jing ublay yang ngi ba ngiru ngi deban im kumta namar tang ka jing ngai kanam ai ngi ka beneng hande ki kamru don kamban le sti jong Jacob nong ka ba do ka ba khasaw do khanyo wala kataru uno ba jau try da kamen sem jong ubaro da ka bor jong ubaro da jingmu je bakha jong ubaro ban ya para marjan kumbau yela dehi un yo hikma beneng namar kajing kadai ublay jisu udai ublay aniro Yesus Kris jiram lajinam amen